beautiful family, welcome back to my channel. Ngangit bepidon apdeng kamet kaphat kabakoy kabakya kumbangaru ngadon apdeng kamet kaphat kabakoy kabakya. Te yol sedon apdeng zompi badang mudur oh ikong ibai pen I ayu yang imo te kane ka video kadai nakabenta bang shift kamera mo te room shifting video te ngaklem yo ban pelait ya kane ka video nga shoot men shim banai tang bang ngaklem yo ban upload namar bang combine lot ya kane ki video baru hang ne namar ka shimpor ban arrange ban penbej ya kane ki kamera namar bang haban irong te kane ka de ka kamera mo ka condition jong kane ki kamera menta te pila yo ihi la jabo la rim kane ka rong ru te ngi haban irong te pej hang ne pila yo ihi anga ba ngala stang ban irong ru hang ne te ka shimpor tharai ngi haban irong asngi ngi haban pedep po asngi te kane ka day one jong kane ka video ma te pej kane pat ka next day ka day tu jong ka jing ya pen khoi ka jing ya irong hang ne te ngi la ya thai namar ba ngi ya irong hi mangi mo ya pen khoi hi te pej ki para jonga bat khon men jonga ru ki dang ya sai yeng hang ne ki dang ya sai hang ne te ngi la jan dep hi te ngi irong tang hai yeng shet ja bat ha jing thia mo te haka kamera thia te menta kane kadai ka last code ma last step hang ne te kane ka rong hang ne ka long khandet ban ai namar ba kane ka rong bangi ai rong thamai bangi ai kadai ka rong stem te long ban tamo te ya kane ka rong barim te long jenjar nakata mi haban ai code ma khnang bakan tamo rot ya kane ka rong barim te pila yo ihi te ngila jan dep hi ban ai rong arum ngi ai ars ngi mo te mentang ngala jan dep hi ban ai rong mo nga bat I para ba sau jonga te I dudu bat kun men pat kidang ya sai hang ne namar ba kita kimnang mo ban ya irong te ngi ong ya ki bakin sai ban sai madan gumne te kila ada ban sai mo la jan dep te mentapat ngi haban le shayeu ngi haban thet perda namar ba mendon perda mo ba ya rekat bat kane ka jing hang yet te ngi haban le su ngi haban thet hi te phitip ngi long ko mek bhanga bat I para jonga ngi le shayeu ngi le thet perda tang ba ngi klem theu bat ya kane ka jing hang yet ma tang ba pe ka long bet the kumne te kane pat ka day ka next day jong kane ka vlog te ngi yara ya kine kita jongi na ka jing barim te ban chef ya kine gitiar baro namar babon palat kine gitiar te paru ya don lang hang ni mo te klem yo ban pen EP namar ba kidang pun kam ya ban chef kum ni mo te ngan spen EP haden mangila de ban arrange ya kine ki kamera ni te perlok pe hang ne kila jan dep hi ban bu ikine gitiar hang ne te nga bat idudu ngila asdang ban klep ikine ki jain pun palat kine ki jan hang ne ngam tep ani ngi khliap hang ne ngila ya samthia bhanga bat idu tep han pe sibet ma te pe idu hang ne ila yo thia ngai idu pe tep ra banga ring video kumne te hoi la dei hi ban yo thia namar ba bun palat kine ki tiar ma te parlo kane pat kane kadai ka next day jong kane ko vlog te ngahaban mo pe hang ne play yo ihi ngala jan dep hi ban la de ban fix ya ka jing thiaru ngala de ban fix ya kane ka table rack bat ki be pat pe hang ne ngala de bu ya kane ka perda nga change pada ka way hang ne kadai ka jaka banga shed ban shoot video gum to te ngahaban bu da kane ka perda mo te khun jong men ru idon lang bat nga ngi yalam ngi I shane mo te ngi dang pan khoi ngila de ban siang karpet ru ngila de ban no fix lot ikine gitar hang ne te I kemen no ban wan shane
pet ini de Nero mo da la iru ikmen bhai la wan hang ne la wan ya le kai bat I du I bhai du shat wan bet hang ne tem te khun jong hin men jong aru idon lang ne dengan pen EP ba norwai ma Dah, Ruan. Jaro. Oh, dia Yaro tak? Yaro tak? Jaro. Jaro beng. Ada jaro. Oh, kadiar kok. Yaro. Ikan abala. Jisu ubai. Tunggu. Jaro. Oh, Yaro saya simpan. Jaro. Pak sini, Jaro. tanya. Ikan abala. Jisu ubai. Jaro. Jaro. Ikan abala. Jisu ubai. Wow. Thakti Kren. Lihat tu pedainya. Ham nak mah. Mandasi tu pedai je mah. Keren sini. Ini keluar. Pai khilot Nanat sang doi. Nanat sang doi. Thank you, besar. Welcome. What is your name? Wow. Te hello parlog dadab imo erong dadab yo pachnap ne hini ha kamera dabte katen wan snyao temot hoi de wangi nong to wa sibun sngi te mot kamte le sngi ro impor bu kho yo erong ye no te katen wan yo arrange no organize kamera te dadab obo ini mah kacang nes tu lihat kata ni candle te kata yo arrange sa ini mah kot yang Satu kan ini novels. Ini Bible working novels. Terhadap orang arrange ini. te parlog la thaj baha mentama nga mix lang ka nega video daga khasi bat benar te was ngawe ema te mentang la daban arrange la daban bo ikne gitiar kikot kisla bat la daban arrange ka nega jing thia ang neru te mentang an pan ep ma te mentang la jan dep hi ban arrange hang ne te pio ikum no saya comment section nga te kaat bala ngala depan arrange bha tang barang don hi ka to ka ne nga haban change te yamanta dengan e kumne te pe ka ne ka de ka snack plan bangara na yeng te sa pe mo ngan pen e phi ka to ka ne te saya comment section mo phi e kum no te phila yo i hi ya ka before but ka after te ngan pen e bhai phi te ngabu e ka ne ka sentiu hang ne ru te ya kane ka jaka bu kot hangne ngala daban pen EP ha ka to ka we ka video ba shna ipama te philayo ihi te lada phikwa ya kane ka lam ngan persyang ban bu ya ka link ha po description box te lada phikwa phila ban order ma te ngan arrange khan det ya kane ka bookshelf ngala dep hi ban arrange ha ka to ka we ka video te yes kane ka de ka mini room tour namar ba bon phadap tek jom phi baong pan I yang I ya ka room tour kumta te kane ka de ka mini room tour ngila ban ong
te parlo kane ka video tharai mo philayo ihi nado basdang ban pankhoy hado bala deb ban arrange te nga persyang hi kat bala ban mo shoot ban mix yakine ka video baro. It's easy to go back to sleep. It is easy to slip back into old patterns and busy habits and to convince yourself that you're logical. Te mentapat nga kwa ban pan AP yakane ka plan hanga lada don apreng jong phi bakwa te phila ban check hapo description box lada don dang don kane ka link te ngan bo hapo ka description box lada don apreng jong phi bakwa ban order te yakane ka plan lada don dengan persyang ban bu yakaling jong kine ki plan seru te yakane dengan head offline kunto te am tip don nam don ne te lada don ngan bu ma te menta ngan bu saya kane ka frame mo hangni te kane ka de ka DIY frame te hoi menta ngala de ban hang hangni te pe ivela idang post hangne idang postor te cute bhai vela mo te hoi menta pa instang no ban shed namar ba pe kane ka de ka tit no Rasul sein belum semurut powder teh powder semurut senang chili powder itu untuk saya một ổ chẹt cái này giống như thế này thế này để tội đã được về để học chẹt chua bám chua làm thế nào để nó được mặt luôn ấy được không tạm tempo theo nếu mà hay gặp tuần tết ibang hai mang kami kapit ke sa kawelo slam ha kami ban ban kan bang be hi no la dan bang ro te parlo pe kane ka de ka second bedroom pio e kumno ka ma red kane ka kamera khandiat te jing thia room ibu da kane hi tem pe hangne bon palat kitiar te pe yo jaka sho tang ban bu te phia yo e kumno best ne ngara persyang he ban arrange ka bala hangne ra da ban bu ikine ki sentiu hangne bat lam te phia e kumno the best name saya komen po comment section ma te para balai jonga pat idang page video hang nemo video jonga te page kane kade ka room hakapor man met kalong kumne te pio ikumno nado bastang hado ba depan arrange playo ihi te hoi kane ka video kade tang kumne hi lada phi itanat te sngob ha ya like ya share baro ban subscribe kane ka channel te yakito ki bala de ban subscribe ro kumle shibon ya phi ba phi support nang po sho por kane ka channel jonga te nang yai support shu uplay on dar kat lambat phi baro ki ba page ki ba upload por ban page kane ka video jonga Ingin saya kendo pat hako vega video. Bye bye. Take care and stay safe. Love you.